Sim jing roi serang mas pun nomor lai spa lai pukuntai. Kumbalik keskesyawa Iyawan syamikupa Iyawat ngisliang yame Poliu trong kajingba Syaduan trong mikupa Dajing men radakarwai Lajing im yuanaiti Lajing id lajing syakri Alenti jing im pertai Ngadayam sitam jurkai Don bai bat yarkibeng Aisyah udon ublay Syaduan jong mikutrai Gawan raya jingkuslai Ngatanya rumah jonga Trayai saringkat batga Ha kakatengok pa pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong Jisu Christ bad ka jing e jong blay lambat ka jing selok jong men sem Bakhuid kinan rangkat bad pi baro Rangkat bad piru ni kubur yalade bang yelong kinong pop hakmat blay pa jongi bad ngi penmap ken nak benta kinaki po baro ki bang yalale ai bo try lang ba ka jing e sne ka jing u un map on side un pen khoj ya ki pop jongi baro ban ba mengi shisha ngilong kita ki breu ki Bakhuid bat ke babidor ban simenta ha kane ke jinglan yam ke Bakhuid ha kane ke step te kumta to ken ko hanmen ko para da ka we ke sur jong ke jing snguret da ka we ke sur jong ke jing kloi ban pen bait no yala ka jong ke jing em ngi duai ban ban map nak banta ki pop jongi nga phla Au blay badan bor baro badapi kohan men kopara bang lalai pop subun da kising purkhat da kiften da kikam da kejunglek let da kejunglek palat junga da kejunglek palat junga da kejunglek palat bakra we junga namar kata nakarpat kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati ya ki angel bat pirukut badapi kohan men kopara banduai nak benca junga ha utrai ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi bandalama piki pop jongi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Trai kindrat ko blay isne yangi Trai kindrat ko blay isne yangi Kristo ma ko Kristo ram konong pelim jangi pelim yangi Trai kindrat ko blay isne yangi Trai kindrat ko blay isne yangi Kristo ma ko Kristo rap konong penim jangi penim yangi dongin ya duai hakan ka mas ke Bakhuid ngi duai nak bentai Florida yopiao bad andrangot ki khon kikti makin yo ya ke jingkoi ke jingkia ngi duai nak bentai ke yingasam jong ngi Filmon Dakar bad Idalen yopiao
ban yangot ki khon ki ti bakin yo ke jing koi ke jing khia ngi duai ru nak banta ka inga sam jong I Elasius tong ni ba bat khnangot ki khon ki ti kerpang ya I Silvarius bat Idilbert bakin don bakin yo ya kamet ke bakhoi ke bakhia barabor ngi duai nak banta ka inga sam jong I mai darlen sangriang bat I Ersilia bat barok ki khon ki ti prangot bakin yo ke jing koi ke jing khia ngi duai nak banta ka inga sam jong I Crispin lengkoi bat I Colina yo phiao bakin yo ke jing koi ke jing khia kamet bat kamen sem ngi duai nak banta I Michael yo phiao ba in yo ke jing koi ke jing khia ka ba kham kloi nak banta ka jing koi ke jing khia jong I Rikanti wanyang ibadan padang ke jing sha sumar hakin ke Sngi ai bot ai unai I ke jing koi ke jing khia ka bapura Cô blei konong ai ya ke jing lui lui bat ubai ya ke jing soti meu bala ai hakashakri jung me kamaria gorati Bakhuid ya ke jing ai jong ke jing long martir ha kerta ke badang samla ngi kerpat ya me bada ke jing ai sai lam jong ka ba me uba pen phong pang sngat ya kata ke thai soti baslor men ai ba ngi long ki bayai ne ha ka bakongu yaki hukum jong me dau trai jung Jisu Christ khon jong me uba imbat basan sha rengkat bad me ha ga jing long ka wei jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing pule na ke kitab Hosea na tulpa utrai uong kumni hakme ngan sapon yaka pat ngan yalam yaka syakari kenja pat ngan sakroi yaka tehang tai kan sajubab kum haki Sngi kajing long samla jongka kum makapor bakalami nari Egypt bat hakata ke Sngi uong utrai pan sanam yanga utenga jonga bat lenu panam khotshu yanga ubal jonga bat ngan ya tektin bat pa shi junom ngan ya tektin bat pa haka hok bat haka aim haka jing I ka baskem bat haka jing isnei ngan ya tektin bat pa haka jing bat jutang kumta pan sa itu ya utrai kaktin jo utrai Nisongo ya ublei Nomor praspa repusau Praspa and repusau Ngan yai pendan buram yame ko blai ko sim chonga ngan kerku kerteng chong me junam ala Sngi kerku kerdo kentiu kerteng try bakrau badayaro junam jemnudu try ubaisne pasne majing bitter kai gaspun kenre yaro pendan buram yame ko blai ko sim jonga ngan kerku kerteng jong me junam baba utrai uyai shaslem yaki jin tau baro Ngaulen yaro you try I know you try jin tau jongo I know but
Yai pendan buram yame Kov lay ko sim chonga Ngan ker ku ker teng chong me Junam Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kik tin trong mê kilong man sim ko try but kilong ka jingim. Medan ka kubor jong ka jingim bom jukut. Hallelujah. Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Matthews Kabram me kusrai hakata kapor kat bau Jisu dang kren hakmi iwe rangba sinagog ulawan shau udem krop hakmat jung u ong ka khun jonga kadang shuyap hanrei towan banbu yakikti jungme halor jongka bat kan saim kumtau Jisu layeng bat ulabud yu lem bat kisenran jong u te hakmi kawai kakantei kablapang mis nam jur lakhat arsnam kalawan nadin u Jisu bat kelakta ya kasenrai jan jong ka jan kup jong u naba kalaong halade lada ngan yokta tang ya ka jan kup jong u en sapan kod yanga Jisu lapai bat haba ulo yi yaka ulo ong watting kokun kajinget jongpi kalapan ko yapi bat kata hi kaklemat lapan ko ya kata kakantei te habau Jisu lapoi haying urang ba sinagog bat ulo yi ya kinong put syarati bat ya ba uba ya win ulo ong ya kan ria nang ni naba kakana kamsyam yap hanrei kashu yotia te kelas dang ban ki ben yu hanrei anda lapenmi yapaj ba sabar u Jisu la lej rung hakakamra kata kakana bad ula shim yaka na kakti bad kata kakana kalaki joy bad kakubar sapang kane kalapriang keleng kata katan ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha ka gospel manta ka sngi ngi yo sngo atli ki kampala ki ba Jisu ule haba ngi pej bha la ne ngi New York ya ki ne ki atli ki kampala ngi yo I ber atli don ka jinget jong kene ki brew ki don kata ka jingshania ya ka bor ka bau Jisu ula ban pen kot bat ban pen im ya ki balayap I ka jinget ka jingshania jong ki ka jingwan jong kene ki arngut ki badan kam ya kene ka jingkot bat ka jing pen im yo la se ka dan ka jing ya per khendiat nak bantau na sinagog baka khun jong u kalayap wan so Jisu udem kosi wakmat jung u bat ukerpat dakaba u dunam tawan ban penim ya ka khun junga kanai kadai ka jing kerpat jung une u rangba sinagog wan da ka jinget wan da ka jing shania baru penpau ya kata ka jing shania ka jinget jung u da ka ba udem kro bakmat jung utrai baru penlong ka jing duai ka bami nadu ka tenrai jong ka danut ka jung u kane ka jing duai ka bami nadu ka tenrai ka danut jong ne rang ba sinagog ka penlong yu Jisu bot ong ba ngan lej haying jung pi bat ngan pen kot ane ngan pen im ya kane ka kon ka jung pi kane ka dei ka jing yu I jung I ha kane ka kampala ka bau Jisu ule na ka banta u ne rang ba sinagog habangi pej pat habedei bat ka jing pen kot jong Jisu ya kane ka kantei ka badan hapaneng ka jing pangmis nam
kapat kam semla dem khosiwa khmat jong trai kapat ka khlem yakandu yolesi hakmat jong trai markhmat hanrei kadon kata ka jinget ka jingshania hakadonut jong ka marwei kadon kata ka jinget ka jingshania hakadonut jong ka marwei den mata kadau ka penlong ye ka ban ong ladang ayo ban kata tang ya gi jankup junggu ngan sakot kaneru kadai ka jing duai ka jong ka da kata ka jinget ka bas kembat ka basisha ko hanmen ko para kanai kadai ka ba mangama pingi dei ban keli halade menta ka sngi ngidon em kanai ka jinget ngidon em kanai ka jingshania hakabor jong ka jikta jong Jisu hakabor jong ka jing penkot jong Jisu hakabor jong ka jing pen em jong Jisu kat kinai kisnam ngilawan nakmat jong u kat kinai kisnam ngila long kinong bud jong u ngila long ki khon ki jong u ngidon em kana ka jinget ka jingshania ban ngila pelong na em kata ka jing duai ka ba mi na do ka tanrai ka junga ka jung pi ba Jisu ula ban pon ko jenga ba Jisu ula ban pen khia yenga ba Jisu ula ban pen im yenga ngila bu na em kata ka jing duai yo le se ko hanmen ko para mo ngila bu ya ka jing duai ngila duai bonsen yo le se ngila duai man kas ngi yo le se hanrei kami na em na do ka tanrai jong ka danot ka junga ka jung pi ya kana ka jing duai ba Jisu udan kum kana ka bor den mata kadau ko hanmen ko para lada ngidon shisha kata ka jinget lada ngidon shisha kata ka jingshania lada mangama pi lang ba ka jinget ba ka jingshania jungi ngiduai akhmat jong Jisu ka jing em junga ba jong pi menta ka partai barok away kamlong kum makalong menta kamlong kum makalong menta ka partai kam don ka jing dom ka partai kam semdan na ka jing auria ka partai kam don haki neki khap ki bang yi menta lada ngidon kata ka jinget lada ngidon kata ka jingshania lada ngiduai hakmat Jisu da kata ka jinget ka jingshania ka junga ka jungpi kane ka bau Jisu u khot yang abade pi ko hanmen ko para ha kane kasngi bangin long kumuta urang ba sinakok ngin mare shu Jisu haman ka por ka bangidan hak jing e haman ka por ka bangidan hak pedeng jong ka jing jinjar jong ka jing em hak pedeng jong ka jing bom snutho jengmut ngin mare shu trai ban ngin dam ko su krop hakmat jong ngin ong ko trai nganget ngashania tawan ban pan ko yenga tawan ban pan em yenga kum kane ka kenthei ka badana ba jing pang bisnam ngin song ladang ayo ban kata tang ki jan jeng ngan sayo ka jing ko token ko hanmen ko para ha kane ka sngi kat ba ngidang pan kre yalade ban sim ban priang yu Jisu ha ka Ïukharist Bakhuid ngin ong kumune rong ba sinakok wan ban pan khia yenga ko trai ngan priang yemi ha ka Ïukharist ban ngan sayo ya ka jing ko en yoro yo Jisu Christ Chinom lai chinom amen. ngin yeng ngin pla yala ka chong ka jinget nga nget hau lei pa ban bor baro non tau ka beneng ka kendau bar hau Jisu Christ kun ba marwei jungu utrai jungi ya balapon no man sem Bakhuid ya balakha na kamaria theipati ubala shala be no po pientes pelatus la sanar pnai u la yam palatep u la yar hakas ngi kebalai ulam lipat ni kebayap ula kiu sabeneng usong sekamon ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban besar ke beim bet kebayap ngangai hau men sim Bakhuid akabalang Catholic Bakhuid hakas ni selok Bakhuid hakas mab yakipop hakas mi pat kado bar hakas em bom chukut amen Laispa trapusam. Kupabadon borngi terwa kuajing aingu amen yuku batlemu banlong kamet
ai tu te sei kupa badon borni terwa kuri ai nu amen kawan kaban long kajing siuspa asna ukun jong me pen kentang ya ki jing ai ti la jing ai tu te sei Toduai ko para baka jingknya junga bat jungpi kan long bapadang hunak madu blei kupa badan bor baro to try piding jing kinyan ti jong pi na menca ke jing robat rom bat kateng jungu ka jing mentoi ni bat balang ko jungu baro ko wei to ai baka ne ke jingknya ya ka ba la ai ti kentang sak kerteng jong me kan pen khuj yang i kotrai bat kan yalam yang i nakawei kasngi shakawei pat bat khamjan shaka jing im habneng dau kris otrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi rengka bat pi to kentiu yalaki danot kintu ki shao to nginai utrai blei jongi ka song hok bat kate da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen im yangi haman la kapor bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bom chukut namar mela seng ye kanong rem jong ka prathei bat mela pen ranti ya ki jing kala jong ki por bat ki ayam mela thau yaw shen rang bat ka kanthei hakadur jong mehi ban mela bu ye ki ahlor ka prathei ya kajing pla jong baro bakin sanshar halor ki e baro ki bamale thau bakin ya ro ya me barabor na ka banta ki kamba kraw jong me leng bau trai jong yu Jisu Christ bat kumta ngi pertajam hagi jing lan yam bakmen kat ba rengkat bat baro ki angel ngi pen bana ya kajing ya ro ya me Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you blacky pie. Blang bad partake it up. Gakapuram jong me. Royal Saka shot strong. Royal Saka clem good. Wayu sana you bless to know Yaro you tabawan Haka kerteng mutrai Neng bat pertek idam Gakaburam jong me strong, why you sana clem good, why you sana you blake you know. Dasisha malong Bakhuid kotrai kathame jong gajing khuid baharo namar kata ngikir pat yame to pen Khuid pen kentang ya kine gejing terwa jongi da kebapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya gejing sha sutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabanta jong pi
ha kajukurkom endalalaya ulashim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batmai batbom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bagi bandu leuku Bagi dia kani kakuri Ipen na kaji yap chong me kotrai Tadhadu Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotrai ya kupu jong kajing im bat ya kuri jong kajing pen im ngi dai ngu aidam namar malanyeu yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamat bat kasnam ukres ngilong kiba lapanyatli kawai daw man sim bakhod Token mau ko try ya kabalang jongbe kabala priang hasatlak ka perthei batopen janai ya ka ha ka jingit ringkat badulyo ukpa bakhu jingi ul bed bishop jingi ka kanhun ki bishop badbaro ki lingdo token mau lemru ya ki henmen ki para shenrang bat kanthei ki balyot ya da kabakrmen ya ka jingmi pat badya baro ki balaklat no aka jing isnei jongme to pediang yaki syaga jing syai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngekerpat yame baringkat bat kamaria tesoti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurim jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bangini ro bat pendan borom yame daw khon jong me u Jisu Christ Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kecingilong kawe jongomen sem bakut barok kaboram bagajingiro junam la junam amen kumbal hakum yang i daw nong penem bat kumbal hikai ngidiktin blay nginut banong kok pa jongi ubah habeneng kalong kabakut akarteng jongme Kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumba habneng kai yangi menca kejimbam jongi kabahala kesngi batama yangi keringkang jongi kumbang yerugi mabi ke beles new yangi badwan jalam yangi sa kejing pensoy handre de pelai yangi na kebas new to penlai yangi ngi kerpat ko try na kejing new baro ha kejing sebun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jenjar ba ro kat ba ngi deng ap khme lenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jung nong penem jungi u Jisu Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke bor kaburam junom la junom ko try Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai happy wat pet yakipop jongi henry ya ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubiem berbasan syar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi
Cô khôn lăng bro du play make it keep up birthday to show sen yang i cô khôn lăng bro du play make it keep up birthday to show sen yang i cô khôn lăng bro du play make it keep up birthday to ai chính sức yang i Hakmi ukun lang brad jong oblay hakmi bakidna yakipop jong kapratay suk yangi kibala shakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brad kokan brad am song hok baman rong apo ke yeng ke jenga an rei suang tang lektin kamen sem jenga kan sakia hi kamat bat kasnam kris kan ribat kenyam ini shaka jing yam bom jukut amen.
pak kandai pusam. Blay jangan ngangit medonang ni alor duam mesaban abiyanga pan bambadi gamet bat samjome simbat ngan bat sliang bamen dupsa men simbat ngan bat sliang bamen dupsa ngam long babit syamiku traiban wang men sim jangan kadap dapop dasang jima bianga namiku try ngapan ka liu bai siam jau me wat kan siam jau me wat kan go blay basbun badab jingi jangi pen ram kading apodonut babja lada kekriyat pensaja kabapli ngan imko try lada badga mesa ngan imko try lada badga mesa. Tongin yaduai haba la pendap yangi dakat kene kitchen ai bakrau ngi karpat kotrai to ai bangin la ban yo pediang ya ki jingai ei ba pen em bat bangin en ngin om sange na ka ba ya ro ya me dau kris utrai jungi utrai don ringkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi pa badakun badaman sem bakhuid amen to lisuk ij basyukur utrai da gajing em babha jong pi ngisangu yaw lay Encim nomor lais sanspa lai pusang. Sanspa lai pusang. Wan yai bat ngaku try akamit badum bat sngi pernai wan ya jajan jonga ti jonga to bat baptin yanga len ti jonga kacngai ka boru kaduna ya menga kot kerpat hang tanga yo jingklang wan ya bat ngaku try akamit badum bat si pernai wan ya jajan jonga di jonga to bat batin yanga
buram hok pa berku naman sim Bakhuid. Baralong haba Nyngkong kucu mental baraboy cinom la cinom amen. Kunur kuit tamu Jisu. Kunur betelem jengko Maria. Maria goreti Bakhuid. Ta cungi ha kristeng pa berku naman sim Bakhuid. Amen. En ya roy utrai Jisu Christ. Cinom la cinom amen.